ïing kaba bymjukut. Blei ka tujok sha ka jinglyngngoh ba bymjukut. Te ko ki para bangeit jong nga, ka jaka kaba phi phin rung sha bneng ka dei tang ka jingkhang bad ka dei tang lyngba u Jisu Khrist. Namar Jisu dei ka jingkhang, ko ki para bangeit jong nga. Phi donkam. Namar ka jingkhang ka dang plie, ka dang ap na bynta jong phi, ko ki para bangeit jong nga. Wat pynslem shuh ïa lade. Ïoh ka por kan lah ban die noh ïa phi. Ïoh uta u Trai jong kata ka bneng, jong kata ka ïing, un wan ban khang noh ïa ka jingkhang. Phin tied hangta ruh ym lah shuh, ko ki para. Lada phin tied ïa kata ka jingkhang ruh, ym don ba lah ban plie shuh, ko ki para. Namar U Blei u la ong ha kane ka janmiet, nga la buh ïa ka jingim kaba bha bad ïa ka jingïap kaba sniew. To jied ma phi ïa kane ka janmiet mynta. Phi hap jied, phi jied ïa ka jingim ne phi jied ïa ka jingïap, ko ki para bangeit jong nga. Nga duwai, nga aiti, nga buh sha me, ko Trai Jisu bangeit jong nga. To men da kyrkhu, to ai ba U Blei un da kyrkhu noh ïa ka jingim ka jong phi, ko ki para bangeit jong nga. Jisu, ai ba un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi, ko ki para bangeit jong nga. To rung lyngba kane ka jingkhang. Bad kata ka dei tang lyngba u Jisu Khrist. Tang lyngba u Jisu Khrist, ko ki para bangeit jong nga. Phai sha U Blei. Phai sha u Jisu. Pdiang ïa u Jisu ha ka jingim ka jong phi, ko ki para bangeit jong nga. U long U Blei uba lah ban ai phi ïa ka jingim. U long U Blei uban ai phi ïa ka jingim kaba bymjukut. U long U Blei uba shisha. Pdiang ïa u Jisu. Phai sha u Jisu, ko ki para bangeit jong nga, kumno ni janmiet mynta. Namar u Jisu dang ap na bynta jong phi. U ong, to wan ma phi baroh kiba thait kiba khia ka jingkit. U ong, to wan ma phi baroh kiba thait kiba khia ka jingkit. Ngan ai phi ka jingjahthait. Namar u Jisu u ong, nga long ka lynti, ka jingim bad ka jingshisha. Namar u Jisu u ong, nga long ka khyrdop, nga long ka jingkhang kaba phi lah ban rung tang lyngba jong u. Ym don kiba lah ïa phi ban ïalam sha bneng, em, dei tang u Jisu Khrist. Bad ym don kiba lah, ko ki para bangeit jong nga, ban ai ïa phi ka jingim bymjukut, bad kata dei tang lyngba u Jisu Khrist. Namar u Jisu u ong, nga ai ma nga ïa ka jingim bymjukut. Nga ai ma nga, kata ka dei ka jingkular ka jong U Blei. Te ko ki para bangeit jong nga, nga kwah ban ong, shuwa ba ka miet kan kut noh, shuwa ba kane ka por kan leit noh, nga kwah ban rung noh. Mynba u Noah u la ïalap ha kita ki paidbah, ki paidbah kim sngew ïa ka jingïalap jong u Noah. Ki ong u Noah u la tymmen, u Noah u la bieit, u kren bieit. Kumno kumta ngan ong ïa phi, ïoh phi ruh na pdeng jong phi phin ong, kine ki briew ki ïalap bieit, kine ki briew ki shu kren bieit, ki shu kren ïa ka jingbym dei. Hynrei to tip ngan ong ïa phi, ko ki para bangeit jong nga, ha kane ka janmiet mynta, ba kane ka dei ka ktien ka jingshisha. Ba ka jingkhang jong ka bneng ka la jan khang, ko ki para bangeit jong nga. U Trai jong ka bneng, u Syiem jong ka bneng, un sa khang noh ïa kata ka jingkhang. Namar kata ka jingkhang kan ym plie sah, ko ki para bangeit jong nga. Kumba ka ïing ka jong phi ruh phim plie sah ïa ka jingkhang, ka don ka por ba phin khang noh ïa ka jingkhang. Bad phi phi la khang ïa kata ka jingkhang, khlem ka jingbit ka jong phi ym don uba lah ban rung shapoh jong ka ïing ka jong phi. Kumta ka long, lada U Blei u la khang ïa ka jingkhang, khlem ka jingbit ka jong u ym don uba lah ban rung hapoh jong ka bneng. Bad kata ka dei khlem ka jingbit ka jong u Jisu Khrist. Ko ki para bangeit jong nga, nga kwah ban ong ha kane ka janmiet mynta, pdiang ïa u Jisu. Namar u Jisu u long ka lynti, u Jisu u long ka jingim, u Jisu u long ka jingshisha. Pdiang ïa u, ko ki para bangeit jong nga, phai sha u. Namar khlem u Jisu ym don jingim. Ym don u Jisu ym don jingim. Ym don u Jisu ym don jingaiei. Ym don u Jisu ym don jingmap ei. Ym don u Jisu ym don ei ei. Don tang ka jingïap. Don tang ka jingïap. Bad kata ruh ka jingïap kam dei kaba shu ïap suk, ka dei ka jingïap kaba sngewsyrkhei, ka jingïap kaba sngewsyrkhei, kaba dait bniat ong ka ktien ka U Blei. Ka jinglynñiar kaba syrkhei, kata ka dei ka jingïap kaba la buh biang na bynta kiba don shabar jong U Blei. U buh na bynta jong phi ba phin don shabar jong ka jingkhang. U Blei u khot ïa phi, u ong, ko khun, to rung noh shapoh jong ka ïing. U Blei u nang plie ka jingkhang, to rung noh shapoh jong ka ïing. Wan noh shapoh jong ka ïing. Shuwa ba ngan khang noh ïa ka ïing. Namar ka ïing la thaw khnang na bynta ki khun, kam dei na bynta ki nongwei. U thaw khnang na bynta ki khun, ki dei jong nga jong phi. Lada U Blei u la thaw ka ïing, ha ka ïing don ka jingkhang. Haba don ka jingkhang, ka jingkhang shisien ka sngi kan sa khang noh. Bad kata ka dei ka por kaba kut. Kam don ei ei shuh. Ko ki para bangeit jong nga, U Blei u ïoh ban kyrkhu ïa phi. Nga kwah ban ong sa shisien ha kane ka por mynta, U Blei u la buh ïa ka jingim bad ka jingïap ha khmat jong phi. Ka lynti jong ka jingim, ka lynti jong ka jingïap. Phi hap jied ma phi. Jied ma phi mynta ha kane ka janmiet mynta. Phin jied ïa ka lynti lynti kaba kumno. Lada phi jied ïa ka lynti jong ka jingïap, kata kan ïalam ïa phi sha ka jingïap. Nga kwah ban ong, to jied ïa ka lynti jong ka jingim bad kata ka dei tang U Jisu Khrist.